jingpule na kashiti Paulus bukhun Shaki Kristan harom kalanong kabahinriu kadakot katkindai hadu arpulai ngakren kum ubriu ban yarab ya kajingtlot briu jongpi ngamun kumba pila IT yala kidakot med man shakri ya kajingbom khun bad kajingbom man bad pila killa bomman menta pat to IT yala kidakot med ban shakri ya kahog ban killa riu khun menba phila long kim rau jong ka pom philan na ka jingte jong ka hong henry phila yo jingman toy ayu na ki ki ba phi snow le rain menta ki to ki ki kon ha ka jingyam menta ba la pella ye phi na ka pom bat phi la killa long ki shakri jong ublei phi men toy ban yo ka jing khun ban ha ka bakun ka jing em bom jukon na ba ka bai nong jong ka pop ka long ka jing yap henry ka jing ia jong ublei ka long ka jing em bom jukon ha u chris jisu u try jongi ka ktien jong u try ka sam ka baning kong ka khot I we du sau bat henry suk uta ubriu ubam ju snam ya ka jing ai boit ki riu bom man ubam ju ya shang ha ki lenti ki nong pam ubam ju ya shong lang bat ki ba ben riu henry usngo bha ya ka an utrai upuson ya ka an jong usnya sni ulongkum uding balathong harut ki phut wa usei so habade ka ayom bat kisla jung u kim ju tlor kat ka ba ule kaman bha ki riu bom man kim long kumta kilongkum ustad bakenting kaleer na ba utrai usumar id ya ki bahog henry ya ka rukom em ki riu bamman u penrem ka gospel kat kum u lukas bukhuit kalanong ka bakhat ar ka dukhot sau pukhindai hadu san fulai ngalawan ban biang ding ya ka perthei kat nu ngadakwa bakan klang ngadan ka baptisma ban yop diang kat nu ngasngo du kha mansim ba ompat pendep yaka phi tharai pangalawan lam ya ka jingso ka prathei em omdei ka jingso nga yathu hapi henry ka jing yapan nadu menta kisan ngot haying hasem kin ya pher jingmon laingot persha arngot persha laingon ki khpa kin yashun batla ki khun shin rang pan batla ki khpa ki kmi kin yashun batla ki khun kin thei bat ki khun kin thei batla ki kmi ki kyau kurim kin yashun batla ki persa kurim bat ki persa kurim batla ki kyau kurim ka gospel jong utrai